Jingpule na kitab o Isaya nong yathu lupa kalanong kamasaupo kadukod arpusan hadu laipuwe. But no ken pin ya nujor yanga, but pin pen yasrim yanga, uong bukun. Hakmiet yalaki kmat shedrong but do pen, mano balathau yakini, uta ken ubala pen renti shriang, yaki pait peneng baro, but ubala ay yaki lag kerteng. Namar ba ulong ubadon bor, but ubaklan jinde, shem duna uway naki. Ko Jacob balay de piun, ko Israel balay siya piknyum. Utray yoi ya kakupar long briw jonga, but ya kihog jonga ublay kensnem. Hato pimju yosmo, utray ulong ublay bom jokon, ulong unong tau ubalabu pun ya kaperthay. Ju tulon, la bantho ya kajing hang jongu, ai bor ya ki baswai, pen klan ya ki baduna kabor kasol, ki samla shinrang ki la bantlon, bad banthain, bad hapadang ki dangsan ki la banwait henry, jar ki baker men ha utray, kinsa yo bor themai, kinsa say thap nyang, banher shadrong kum ki pukni, kinsa mare but kin thain, kin yad sayad henry kin luan. Ktien jong utray. Sam shispa like kod wehdo sang pra bat shipo. Do kirku ya utray ko mensim jonga ko do nu jonga do kirku ya kakerteng bakhu chongu. Do kirku ya utray ko mensim jonga wat glen ya kijingle bha chongu baro. Mau ubama ya kijingbom man jompi baro. Mau uba pinkod ya kijingpang jompi baro. Mau uba pilat yapi na galiulong kajingyam. Uba ker saudong yapi da kajingin bad kajing smulem. Utray ulong uba isen bad uba leesbun. Uba suki bad bitar bad uba kenre kajingin. Pen shitom yangi kumba dawa ki pap jongi le kaliam kot ki kams new jongi. Ka gospel kat Matthew bukut lenong kabakhatway kat kod arpupra hadu life ho. Do wan shanga phi baro ki bashitom ban ki bakya jinkin pan nga ngan pen jathait yepi. Do ba yala kalingkor jonga Bato hikai nanga na bangalong uba jemnud bad uba smoren kado lud. Teka mensium jompi kan shem jingjathan na ba kalingkor jonga kalong kabasong bad ka jingkit jonga kalong kabasting. Ka gospel jong utray.